Kane ka jingjia kaba sngewsih ka la wan jia mynta sngi 8 baje mynstep eiei. Kane ka bos kaba la mih na ka shnong Garhwal ka mut leit ha ka shnong Rampur. Bad kane ka bos shuwa ban poi ha ka shnong Rampur kumba dang jngai 30 kilometer eiei. Bad ha katei ka bos kiba ïashong ki don kumba 43 ngut eiei ki briew. Hynrei kaba sngewsih ka long kane ka bos ynda la poi ha ka shnong Almera ka la noh beit beit sha kawei ka riat jong katei ka shnong kumba don 200 phut tam eiei. Ha katei ka jingjia kaba shyrkhei, 28 ngut ki briew ki la khlad noh ha shen bad 12 ngut ki briew ki la khlad ha surok ha lynti bad ha ka jaka sumar naba ka la jur palat ki jingmynsaw. Bad ba ïadei bad katei ka jingjia kaba sngewsih bad ba i shyrkhei, don kawei ka khynnah kynthei kaba dang samla kaba shong lang ha katei ka bos, hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ïa kane ka khynnah kynthei tad haduh mynta ruh pat lap satia shaei ka jah bad shaei ka don. Bad na liang jong ki NDRF lem bad ki pulit bad ki paidbah ki dang ïai wad dang ïai thwet ïa katei ka khynnah. Ha kane ka jingjia kaba sngewsih, bun bah ki briew ki la duh eh ïa la ki kmie kpa, ïa la ki ba ïeit ba thoiñ, ïa la ki hynmen ki para, ïa la ki khun kti bad ïa la ki bahaïing hasem. Kum kine ki jingjia kiba sngewsih bad ba i shyrkhei kiba ju ïai jia na ka por sha ka por wat hapoh jylla ba ïeit eh jong ngi. Ha kane ka por nga kyntu nga kyrpad jur ïa phi baroh ki paralok parajor kiba ïeit ba thoiñ jong nga. Phi dei ban long kiba husiar bad kiba ïai leh adkar ba ïadei bad ka pynher stet ïa ki kali jong phi bad khamtam ïa ki arshaka jong phi. Katkum ka juk kaba mynta ngi lah ban ïohi ïa ki khun samla jong ngi, ka jingpynher stet ïa ki kali lane khamtam ïa ki arshaka la i shyrkhei. Bad kane baroh kei kei ka long ka jingpynduh nong ïa ngi hi shimet shimet. Bad ka wanrah ruh ïa ka jingsngewsih kaba kthang bad ïa ka jingjynjar kaba khraw ha ka ïing ka sem jong ngi. Bad khamtam ngi dei ban kynmaw ïa U Blei, ngi dei ban buh jingduwai, ngi dei ban buh ha khmat eh ïa U Blei shuwa ban mih na ïing bad shuwa ban bat ïa ka steering jong ka kali. Te tang kumta hi, ha kane ka por nga buh ka jingkyrpad kaba rit eh ha khmat jong phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por, ha kane ka video jong nga. Te sa shisien paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. To U Blei nang kyrkhu kyrdoh bad nang ïaida nang ïai sumar ïa phi bad nang ai ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ na ka por sha ka por ha ka jingim jong phi.